ka liang u President ka MPCC, u Bah Vincent H Pala, u la ïathuh ba na pdeng ki lai ngut ki MLA kiba thmu ban phet na ka seng Congress ban leit rung pat sha kawei pat ka seng saiñ pyrthei, kata ka National People's Party, NPP, tang u MLA ka Umsning, u Dr. Celestine Lyngdoh, uba la wan sha katei ka jingïalang. Bad na ka liang jong utei u MLA u la pynsngew ba kumba long mynta, kitei ki lai ngut ki MLA kim pat don ka jingthmu ban leit pynïasoh bad kano kano ka party. Katkum ba la ïathuh da u Bah Vincent, la ong ba u Dr. Celestine u la pyntip ba haduh mynta, namar ka NPP kaba lam khmat ïa ka sorkar jylla ka la tyrwa shibun ki kam pynroi, lada kitei ki lai ngut ki MLA jong ka Congress kin wan ban pynïasoh noh sha ka NPP. So in the last few days, everyone has been wondering, two MLAs are suspended, what about the third one? I chose to keep silent. And when I look here, in the first row, 90% are ex-congressmen. Actually, there is nothing new between us here. It is a journey that we all take, and we decide to go right or left when we see the journey to the right is less beneficial to the people we represent. Situation demands that we should take the left road.